Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Bhoirymbong ki la pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingthung ïa u Bah Riding Rymbai kum u chairman jong ka Central Executive Dorbar, tang da ki katto katne ngut ki rangbah, khlem da lum ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Lum Daitkla bad na ka shnong Lum Sohpiñ. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka sngi ba ar jong ka 29 tarik u Nailaber 2022, u Bah Aiborlang Jyrwa, uba dei u nongshong shnong jong ka shnong Bhoirymbong, u la ong ba ki paidbah kin sa mudui halor kane sha ka Khasi Hills Autonomous District Council bad sha ka ophis jong u Syiem ka Hima Mylliem ban ym ithuh satia ïa u Bah Riding Rymbai kum u chairman jong ka CED, hynrei ba dei ban pynlong beit da ka dorbar paidbah khnang ban ïoh jied ïa u chairman uba hun lang da ki paidbah nongshong shnong. Ka jingwan jong ngi hangne ka dei halor ka nongrim bad ki daw kaba dei bad kam shnong kam thaw. Te kata ka dei halor ka jingjied be-aiñ jong katto katne ki rangbah ïa u chairman jong Bhoirymbong Central Executive Dorbar. Te ïa kane ka jingjied ngi na ka liang ki nongshong shnong ngi pyrshah, namar balei la jied ïa ki khlem ka jinglum ka dorbar bad khlem ka jingtip ka dorbar. Namar katkum ka jingshisha hi dei ban jied da kaba lum ïa ka dorbar shnong, da kaba khot ïa ki paidbah ba kin wan ban ïalum paidbah, ban ïajied ïa u rangbah shnong, ïa u chairman jong ka Central Executive Dorbar. Te kane ka jingjied jong ki ka long kaba bakla bad kaba be-aiñ. Ngi buh ka jingkylli ïa ki, hato kumno ki lah ban jied khlem da lum paidbah, khlem da lum da ka dorbar? Kane ka long ka jingpynkheiñ ïa ka hok jong paidbah jong ngi. Namar lada ngi kheiñ katkum ka constitution jong ka ri India, katkum ka right to equality ruh, ki lah pynkheiñ kata ka hok, ka jingleh ryngkat jong ngi kam don shuh. Namar katkum ka jingshisha ngi dei ban ïoh hok ban shim bynta ha ka jingjied ïa u chairman. Te ka long kaei kaei kaba sa lyngngoh ïa ngi kum ki nongshong shnong jong ka Bhoirymbong. Te ka long ruh ka jingpynkheiñ ïa ka constitution jong ka ri India katkum ka article 326 ba dei bad ka election. Namar ha ka article 326 la batai shaphang ka jingjied jong kita ki briew, uno uno uta u member jong ka House of the People. Ka mut ym dei tang ka assembly kaba dei ka House of the People, ym dei tang ka parliament kaba dei ka House of the People. Hynrei ka dorbar shnong ruh ka dei ka House of the People. Ka mut dei ban jied hi da u paidbah. Te hangto la ong ruh, naduh kiba matlah, naduh kiba tkoh, naduh kiba la tymmen, naduh kiba kyllut, naduh kiba wan da kano kano ka jingkynnoh ruh, ki don hok ban jied ïa uno uno u nongmihkhmat ba dei na bynta jong u paidbah. Te ngi kum ki nongshong shnong ngi pynrem jur halor kane ka jingleh jong ki, namar ka long kaba kaei kaei kaba bakla. Te lada ngi shim khia ha jingshisha, kiba bun na ki nongshong shnong jong ngi, Ri Khasi jong ngi, ki dei ki Khristan. Ha jingshisha ki la dei ban ïaid thik katkum ka riti ka dustur jong ka jingngeit jong ki. Namar ka constitution hi jong ka India kam ïapher na ka Bible. Ka long hi kajuh. Namar ïa ka constitution jong ka India ruh la bud bad la pynbeit bad la shim hi na ka ktien jong ka Bible. Te nga pyn-ai ka jingpynrem kaba jur kum ki rangbah hapoh shnong, namar ba kane ka dei ka jingleh ba bakla shaba palat. Bad nga nud ban ong ruh ka dei ka kam kaba be-aiñ. Te halor kane ngin sa leit buh noh da ka jingthoh sha ka District Council ba kan tuklar bad ba ka dei ban weng. Namar kum kane ka jait kam dei ban urlong ha ka kam shnong kam thaw ka jong ngi. Ym tang ha shnong jong ngi, hynrei ha kino kino ki shnong hapoh Meghalaya jong ngi ruh kam dei ban jia kum kane ka jait. Namar ka wanrah ka jinghynriew hapoh shnong, ka wanrah ka jingsniew hapoh shnong hapoh thaw. Namar ba ngim bud riti ïa ki jinghikai bad ïa ka riti dustur synshar khadar jong ka ri. Te haba ïadei bad kane ngin khreh, ngi la don ka jingkhreh ban ai ka jingthoh sha u CEM jong ka District Council bad ïa u EM jong ka elaka ba un tuklar halor kane. Namar kam long kaba bha ba kin pynneh pynsah lane ba kin thung ïa kum kine ki briew kiba khlem tip da ka jong, da ka jingjied jong paidbah bad da ka jingbym lum ïa ka dorbar pyllun. Te ngi kyrpad ïa ka hima jong Syiem Mylliem bad ïa ka District Council ba kan tuklar halor kane. Ha ka jingshisha ngi la ai ka jingthoh sha u ruh ne. Sha u chairman ngi pan ka jingpynshai kein. Ha ka jingshisha u la receive ruh ne ngi pan ka jingpynshai ne u. Namar kane ka jingjied ka long kaba bakla. Te na kata ka daw ngi pan ka jingpynshai mano ba jied ïa u. Te halor kane ka bynta ruh ngi la pan ka la da ka RTI napoh ka District Council, ngi la pan ka jingkylli lyngba ka jingpan jingpynshai lyngba ka RTI. Te ki ong ma ngim don jingithuh na ka liang jong ngi kum ka District Council. Haduh mynta ngim don ka jingithuh, ngim don ka jingithuh haba ïadei ka jingjied ïa u chairman jong Bhoirymbong Central Executive Dorbar. Ha, ngi don tang ar ngut rangbah shnong. Uwei u rangbah shnong jong ka Lumsohping, uwei pat de u rangbah shnong jong ka Lumdaitkhla. Te ïa une u chairman pat jong ki artylli ki dorbar, jong ki artylli ki shnong, la shu jied pat tang da ki katto katne ngut ki rangbah phi. Te ha ka jingshisha te dei ban jied ïa da ki paidbah kein, ym dei ban jied da ki katto katne ngut.